Ha kaba nyngkong eh nga sngewbha ban ai khublei ïa phi ki paralok rawan baroh kiba ju sngewbha ban peit ki video notice khwai kane ka channel na La Ri Entertainment. Te paralok rawan tang wanrah beit phi shisien pat ïa kane ka video notice khwai. Te khlem da pynslem paralok mynta to ngin ïaid noh shakhmat. Ka jingïakob khwai khabam kaba yn pynïaid da ki trai jong ka pung. Bad ka jaka kan dei hangtei hapoh Laitkyrhong, ka pung jong i Bah A Kharthangmaw, Padu Sohiong, hajan jong ka madan Tisim. Bad ka tarik pat kan dei ka 15 tarik, bnai September 2025, kaba hap ha ka sngi nyngkong. Bad ka por kan sdang 9:30 mynstep bad yn pynkut pat ha ka por 3 baje janmiet. Bad ka dor jong ka tiket pat ka long tang 500 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te paralok rawan mynta to ngin ïa peit ïa ki prize. Ka prize kaba nyngkong na kane ka jingïakob khwai dohkha ka long 80,000 tyngka. Bad ka prize kaba ar pat ka long 50,000. Ka prize number lai ka long 20,000, ka number saw 10,000, bad ka number san ka long 10,000 tyngka. Bad nalor kine ki prize ki dang don ruh sa kine ki consolation prize, te mynta to ngin ïa peit. Kine ki consolation prize ki long 15 tylli. Te ka number kaba nyngkong ka long 2,000, ka number ar 2,000, ka number lai 2,000, ter ter haduh ka number kaba 15 ka long beit 2,000 tyngka kawei kawei ka consolation prize. Bad nalor kine ki consolation prize ka dang don ruh shuh shuh sa ka lucky draw. Te paralok mynta ngin ïa peit ïa ka lucky draw. Na ka lucky draw ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong yn ai 30,000 tyngka. Bad ban ïoh ïa ka prize kaba ar yn ai 10,000, bad ban ïoh ïa ka prize kaba lai yn ai 5,000 tyngka. Bad ka dor jong ka tiket pat ka long tang 100 tyngka shi tiket. Bad lada phin thied shi book phin ïoh ha ka dor 200 tyngka shi book. Bad ka por ban pynïalehkai kan long ha ka por 2:30 janmiet. Bad ha kane ka jingïakob khwai dohkha yn ai khwai tang kawei ka pung kaba heh. Bad ïa ki tiket yn die ha kajuh hi ka sngi ha ka por pynlong khwai ha ka por 8 baje. Bad yn sam shuwa tang da ki temporary sticker. Bad u temporary un kut ha ka por 8:30 mynstep. Bad shisien ba la dap ki prize ki rawan kim dei shuh ban dang pynthut ïa ka jingïakob khwai dohkha. Bad ka jingïakob khwai kan ïaid beit shakhmat. Nalor ki dohkha rim yn theh thymmai 4 kwintal ha ka 9 tarik mynta u bnai ba khyndai 2025 ha ka por mynstep. Ym shah ban thew ïa ka kha silver carp. Ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Bad lada phi dang kwah shuh shuh ïa ki jingtip kiba kham bniah, phi lah ban call ha kine ki number ba la ai harum. Te khublei shibun paralok, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video notice khwai.